kinong snong juga snong la pangap ka bahapa po West Giant Hills District kelaya kendu jinge biang habide bet karep karyang namar kinong snong na Asam Karbi Anglong kila peteng biang ban pentut yaki marsun yoi ba kila sedang ban ot yo kuba na kelengkha jongki kani kala jia haka khat khandai terik haka ba kumba san pongut ai ki Karbi kala siat daki jeri siat sim yaki nong snong jong snong la pangap ki badon kumba lai pongut mat khambun naki ki de kilong ki me kat ba ki dang ot ya ukuba kite ki nong snong kila phetno na kate ki jaka khnang man laj na kano ki jing man saw bad kala pentip segi bor penyaj snong halor kani na keleng ki nong elam snong harkat ki pulit mekalaya kala hiar biang sya kate ki jaka khnang ban ai jingida ya ki nong snong